ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang, Southwest Khasi Hills District kadika Wake School. Kablapan mi shibun ki reu kraw bat ki klur, bapernai kata nadu balaseng ya ka hausnam. Kakandai spa nyupsan hadu menta usnam araja arpsaw. Ban syupen kan mau baka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang, laseng ya ka nadu usnam kakandai spa nyupsan, bat kan sakin jo yo mau mer basan posnam jang ka jing shakri jangka ha kaliang ka jing nang jing star bat ya ka balang bat ya ka than hi barok away house nam araja arpusan namar kata o vice principal jang ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang Reverend Father Jeffrey Karkongor ha ka kerteng jang o principal Fathers Edmund Lakra o Babu Yohanes Yaupniao Chairman jang ka Jubilee Committee bat ka Management Committee ki sister ki no hikai bat ki khana school ki lapan pau ka jingsngok man shika day e ba ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang kan sayo ya ka lek man lang ban play yo maumer ya ka jingdap sanposnam ni ka Jubilee ksiar kata ha ka arpundai terek risau arja arpsau namar kata Reverend Fathers Jeffrey Karkongor bat u Babu Yohanes Yaupnia bat i sister kan Risha thank you habakran hakilat pathai kubor kilakhat sobha ya ki fathers ki sister bat ya baro ki khana school barim past pupils kum juru ya ki kmi ki kpa kiba hayeng asam jong ki khana school barim bat bathamai kum juru ki nong mi khmat nakani ka than baken sobha banwan ye lek men lang hakani ka sngi sa jingkan mau jong ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang kata ha ka sngi play ya ka Jubilee ksiar kum juru ka jing play ya umau nongrem ha ka tei ka sngi ka apkhandai terek mentau banai risau arhaja apsau bat ya ka ni ka Jubilee ksiar on sapen kot pan ya ka jing nek men house nam arhajar arpsan hakani ka si kan danru ka jing play yo mau nongrem jong ka jingdap sanposnam bat shibun ki jingle kamen limba da ki khana school lingba ki jingroi jingshan jingput jingtam kum ki dap ka jingle kamen langha kani ka sngi bakar pang jong ka school last dang house nem chejar khnai spa yokusan but how news nem arjar arpusan kan sedap san post nem thik ti ka St. Mary's kala form ya ka Jubilee Committee ha ka kerteng jong ka management ha ka kerteng jong kinai kai ha ka kerteng jong ki past peoples but ki students bar khoj jong ka school kum ka school ni dap da ka jing sngongu yau try nong bu nong thau na ka banta ka ne ka jing kerjo san posnam jong ka ne ka school kum ka school ni pudyang subharu ya bar khoi ki parents ki past peoples ki nong mi khmat jungi ki MLA ki MDC ki no yalam paj ba ki fathers ki sisters bakin wan shakane ka program ka inauguration kan salong ha ka arp khandai trik banai bashpo arajar arpsau bat ka program kan sedang hakapor khandai beje men step ta kamas ka bakhoj ya ka ba en sapule dai bishop jong kana stoin diocese most reverend Wilbert Marwen ha ka jingya don lang jong i father vice provincial i sister provincial jong ka Shillong diocese Jongki FMA sisters. Today is Sister Kandrisha, thank you. Kami headmistress jong ka school, ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang. Te halor ka jing pen kre jong ka Golden Jubilee jong ka school jong ni. Ka jing pen kre kala ya shai lamba ka jing tre tom jong kino hikai. Bat ki fathers, bat ki sisters ki baya tre rangkat hang ni. Rangkat ru pa ka jing tre tom jong kino hikai bat ki kena school. Hai kini ki singi ki baladap bat ki tayo ki baladap. Kiladan ki jing praktis ki ba pher kaliang jong ka jing pen i
jong ka sab ka talent jong ki khana ba ki don ba ru ki nong hikai na so kemen sibun ba bar khoi na ki la sim bentalang da kemen sim ka ba sengu tenat hadu kata-kata Kajing kublay ya pi baro kinong peg bat kinong ngap ya kani ke kubo. Kakerteng chunga kadai I Father Jeffrey Karkungor, I Vice Principal chong ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang. Ha kakerteng I Principal Father Edman Lakra, I Headmistress Sister Kanrisha, Sister Kentewlin, kinong hikay bat kikana school baro nga daga chinkmen ka bakra nga pentip shapi ba ka school ka jongi kan kinjo siya ka jubilee ksir ha Snem uban sawan arajar arpusan tekum ban sedang yauni Snem ka St. Mary's Higher Secondary School kan sa play ya kani ka jubilee ksir jong ka school ha ka arp khandai tarik risau arajar arpusaw but kan penkut hau arajar arpusan tikum ta daga chinkmen ka bakraw nga khot nga wer ye pi baro ki father ki sister ki nomi kmat ki kmi ki kpa ki past people but ki pai ba pinyawan banya sakilang ban pensngan ya kani ka sni burom bat ka sni sa kan mau chong ka school ga jongi kublai shiboy ublai sakar khui pi